nakamta ki video hakeleng ka perthai. Subscribe yu Pyllait Naphang. But like share ya ki video jong kaneka channel. San phojar tingka phinyo na YouTube. Kane kadeka khubor ka komentar mi ki kato kane ki YouTuber. Ya ka baka YouTube kala select ban ai buskit san phojar tingka. Kane ka san phojar tingka. Kalong na kamta arbnai. Haka bakala sedang na duka si tarik September menta usnam. Si bnai phinyo arsan hajar tingka. Lara plus lang arbnai. Kala poi san phojar tingka. Kata klem ya keren ya ka bak piju kamai barabor. Mangaru ngelasa invite na kamta ka san phojar tingka jongka YouTube bonus. Banti pekane parlok pihaban cek na Gmail. Salit na Gmail bat sa cek ka message ke bawan. Peit kalawan message yang akum ni. Pyllait Naphang. You may be eligible for a special bonus. Hang ne kalau sign up now for a chance to earn up to a 50,000 bonus. Kamut dan kamban sign up kenang bangan yo ya kaneka san phojar tingka bonus. Te hang ne kalau ngai, you have been selected for a special invite-only bonus designed to help you earn more from your incredible content. Kung sign up now. Haswa bangan sign up, ngan pule shwa katokane kine ki jingtho. Over the next 2 months, starting September 1, you may be opportunity to earn up to 25,000 per month in addition to what you are already earning. Here's how you can get started and how to earn a bonus each month. Kalau hang ni dah kabasdang nadu ka sitarik September pi yo ya kalat ban kamai hadu artan hajar sibnai. Nalor kaba pi ju kamai barabor. Hang ni kong here's you can get started and how to earn a bonus each month. Hang ong klik the sign up button. Kabamut haban sign up. Sign up by kalau ong hane sign up by September 10 to confirm your participation for a chance to earn this bonus. Kabamut sign up hapo kasih tarik September ban participate yakane kalat ban yo yakane ka bonus. Hang ne kalau ong upload and grow. Kalau ong each month upload at least one video and your bonus up to 25,000 each month will be based on how much you grow your channel's total watch time and views during this 2-month period. Kabamut hang ne don kamban upload video la kumno day banduna ya KIWEI ka video. De ban upload video kenang banyo ya kaneka bonus arsan hajar sibnai. But kajingyo kasyongru katkum ka performance jong ka channel jongi. Katkum ka watch time but ki views. Hakini ki arbnai ya kabaka YouTube kalabu. Hangne kalau ongru your performance period kicks off on September 1. And if you earn a bonus, will notify you about your bonus results monthly via email. Kabamut lada ngiyo sisa ya kaneka bonus kamut kin sapha message ngi link baka email. Bonus is not guaranteed and depends on your performance. Kamut ya ka bonus simla ai kulmar ndai ka syong katkum ka performance jong ka channel jongi gen. We are excited to see what you create. Kabumut ka YouTube kala community kala angno tengi banu i ya ka kebangi shna ngi penmi iki video khnang bangin yo ya ka san phojar bonus. Hangne kal ongru see the Google form in the sign up link below for complete terms and conditions. This is a unique link specific to your channel. Kabamut deban page ya ka Google form haka sign up link bal ai hapo. Nagamta ki terms and conditions jongka YouTube. But kane ka link kalong specific lane kalong kerpang tange ka channel jongi simet. Te Pyllait ya une sign up button batho sign up now. Tengi de ban klik hang ne batho sign up now ken. Ban register ya kane ban yo san phojar tingka bonus.
te klik hang ne batho sign up now. Hang ne perlok sa pendap yu email jong phi hang ne jaka batho your email te sobhaban pendap ya u email jong ka YouTube channel jong phi. Nang ta lada phila de pendap ya u email sa scroll sepo nang ta sengab haban take ya kani batho send me a copy of my responses. Nang ta sa klik submit. Hang ne kalau your response has been recorded. Ngalai bakalawan email biang dengan cek ya ka email. Dengan bakswa nang ne temta ngan cek ya ka email ka ba wan menta hapo ka pun ka junga. Kalau nga thanks for filling out sign up for a chance to earn a bonus kabamut kublai shibun nakamta bangla pendap ya kan ka sign up nakamta ka lat ban yo ya ka bonus teng la dia sign up kum tu kamut lab yang kaje permi jonga ya kan ka video kalong nakamta gitu ki parlok ki bale YouTube gitu ki parlok ki balawan message hapo Gmail te sobhaban check ya ka message ladawan kum ka to ka message ngabhaban apply ban sign up nakamta ka bonus san thojar tingka khnang ba kanong long ka basep AAP khnang ba phin yo ya kata ka bok khnang ba ka bok kan no sep jang phi kan pom daw ya phi te parlok itu ki bom pat yo ban monetize ya ka channel jong phi te phim pat la ban yo ya ka to ka message ka bawan na po Gmail kum ka to ka message dei bakawan be chabaru ki YouTuber ndai tang ki ka to ka ne ki YouTuber ya ka ba ka YouTube kala invite ban yo ya ka san phajar tingka bonus te parlo khuble sibon phila page ka ni ka video bat ka ni ka video kalong ka jingara pro ya ki to ki YouTuber ki ba wan ka to ka message hapo Gmail jongki te khublai sya jangu ba phila page ka ne ka video